Shine Star Channel, ngam poi pyrkhat ban ïeit ïa phi. Kumta ba kyntu. Bad ba ka la ong, ha kawei ka sngi phi dei beit ban pyllait por mo. U Kalina u la jubab, hooid ngan pyllait por. Pa jong ka Rose haba u ïohi ba ka khuslai jingmut u la kylli ïa ka. Balei khun phi i khuslai, jia aïu ïa phi? Ka Rose ka la ïathuh lut ïa ki jingjia baroh. Bad ka ïathuh ruh ba ka ïeit ïa u Kalina. Pa ka Rose u ong, nga sngewtynnat ba u don kum kata ka jingmut. Pa ka Rose u ong ruh, phi dei ban pynthied ei ei ïa u ruh. Nga kmen khun phi poi bad u, kam pher lada u long uba duk, hynrei u riewspah ka mynsiem bad uba bha jingmut. Pa ka Rose u ong, to khun nga sa pynkren ma nga. Khun ka ong, thank you papa, bad map ïa nga papa ba nga la leh beiñ ïa u. Pa u jubab, to koit kam pher khun, nga map bad wat nym leh beiñ shuh ïa u. Phi la pan map em khun na u? Ka Rose ka jubab, hooid papa, nga pan map bad i la map ïa nga. Te u kpa ka Rose u la khun kren ïa u Kalina hapoh, u la ong, peit shane, nga la tip lut baroh ïa ki jingjatrei jong phi bad ka khun jong nga. U la sngap beit bad u officer, ba dei u kpa ka Rose. U ong shuh shuh, nga kwah ba khun jong nga kan poi bad phi. Phi long u briew uba bha jinglong bad kam pher lada dei ha ka jingduk ne jingriewspah, ka jingdon kyrdan ne ym don kyrdan, ka jingïang jingtip, hynrei ka jingleh bha bad ka jinglong ba sngewbha dei kaba kongsan kaba nga lah ban shaniah. Kalina u ong, ka dei sir kumba phi ong, bad ngan sa pyrkhat ïa kata hadien habud. U officer u ong, ka shong sa tang ha phi arngut mo. Ha kawei ka sngi ka Rose ka la ïawer hikai biang ïa u, bad u leit da ka mon sngewbha. Namar u officer u shah ïa u ban leit synran ïa ka, ne ban leit bad ka khun jong u. Te ynda haba ki la leit kai, ki la shong ha uwei u maw, hangta ka Rose ka la duh bad doh ïeit ïa u. Bad ha kata ka por u dohnud u Kalina u pyndeh tik. Ha kata ka por u Kalina u ïathuh, i papa i la kren ïa nga mynne, bad i kmen bad mon ïa nga. Bad i tyrwa ïa nga ban ri ne ban poi bad phi. Ka Rose ka la kylli, kaei ka rai jong phi mynta? Nga u jubab, shisien ba i papa jong phi i la tyrwa, ngam nud ban kyntait. Hooid, nga pdiang ïa ka ban ri sumar ïa phi sha ka jingim. Te ka Rose ka la kmen palat bad ka ong, nga poi pyrkhat ban ïeit ïa phi. Nga ruh u jubab kajuh hi, nga ruh nga poi pyrkhat ban ïeit ïa phi. Nga kwah ban ïarap, like, share, subscribe.